no kamot ba nila kre lupa amen ya ka jing man kong brio ka jong try na mar don ka tu ka ni ki brio ki jong play ki ba ben ki ba ong ba balay banle ya kata ka advance balay bomle ba hakas ni arpo santare tenga na kalina utray yo hato kalong ka babakla bagile ya kane ka advance te utray ong haba hakapor ka ba dai kasi kha jong tha ki brio bala kwa pala yo mano yo kloi pala te ban wish kila wish lupa sita yo yanga amen te ka not tam ni dan ka ban kre lupa ya ka jing wan nong brio ka jong try na ka ta amen nomor kata ni haban le ya ka advance amen kidon ki shakri ki jong try ki ba ben ni rega makli no try ba ai go try ba ngaklim kali nang no ngakli direct no try ba try ujuba ya pam amen te la da piye yo utrai unjuba igi jingkali igi jok ya amen pat ki don ru ki ba ong ba ka aku santare kamte kata katarik ka badai ka sikha ka jong try jong yu jisu hoy kata ka dai ga jing shisha bat om dan baktep mano manuru ya kata ga sni lamne kata katarik ka badai shisha te hentre ka chen ka jong play ko ong kum no koren ning kong ka nong ka ba Shipau kada khat ka ba lai huai ko ang patule ki ai paro ban pendan buram yo vle amen hallelujah pa chishu ko ang kum no ko do sai ka nong ka ba lai kada khat ka ba khat yo ko ang kum ni ngan puli te ka ai paro ka ba phile ha ka tien la ni ha ka jingle ka ba ka ai ka ba ni le to le paro ha ka karte ngu jisu ba utrai amen da ka ba ai ngo yo vle upa do ka ba haba ngile ne haka kerteng jong jisu hato ngile haka kerteng jong tau place ni uba kita ki priu ya benjingi bang ya le ya kali ka benta ngim shimla le haka kerteng jong no hari ngile haka kerteng ke jong trai na marka tin ke jong play ko la na phile e ka phile haka kerteng jong play phile haka kerteng jong jisu ngila ban le e ka ru ka bom shimla tho haka tin ke jong play man na mala da tho lot ka perthai ru ka namnya te hentre haba ni le haka kerteng ke jong trai ka baro kalong ka ba de amen namar ni le haka kerteng jong no hari ni le haka kerteng ke jong trai amen bat kidon ki bo balai bangi ya le yakini ki decoration yakini ki ni te namar ba ni mentau snap ni duna palat ke jinglot namar ba kadan ke ni kalong down ni ben praro ikani ni bon haka jinglot ni ble kata ki ge fru menta snap pan mak na phi ni yo ban the tang ki baret tang iba bansa jing kin ma ban le kemen ni yo namar balik bon palat ke jinglot haka ni ka ministry te ngange pinam ngewe kata amen te henry ladang ile ki decoration kamlong ka babakla namar hakapor ka badam sngi khamangi hato ngimya decoration amen te kanot tam ya kata ka bangi le na ka benta ka kruteng ka jong trai ladang i penlot ya ki decoration da ada ni la bo biang ni sa penan kambiang kamlong ka babakla amen om dei bangi ya thawi thawi ni le brat no yakini ki decoration rongi da ya bo phai ni le biang bat kamlong ru ka babakla namar balai habadak sngi khamangi ni da ya decoration hado kata te kamlong ka babakla ladang ile na ka benta ka buram jong play bat habang ni hi ni da singka ni ya penat iki decoration amen demen takasi namar ni bon bhagi program namar kata nganai ke jingkren ke balingkot bahane khat ba i carry i dang wai gitu ke jingrai dhanawad kapasin junga ka pat ka dang bangai jam bangai yo iki bala let no ngas ngau bangam tor haksho bangan pan ke no blay namar ka jing map jo kalong ka bakraw hado kata men hari ka tia jo blay pat ka hi ka ingi ka ong kundo machias kala nom ka bahin yo ka de khot ka ba ini pet ayu ka ba ka ong Matthias kong to pan de on sa I happy to what pin sa share to tip de on sa play pi namar kata kamlong ka babakla la dangi pan men namar bale namar ka tin ka jong play ko ang pan ti ho ai ha ka jing perkhat priu snow kom bangam snow don hok sho bangan pan ka ai dong play namar ka jing ma ka jong kalong ka ba kraw hado kata haba pai shalan da haba pai shadien ya ka ai ka jing ka jong na ngasgo bangam de shaban pan la biar hi tang ban mani u hari utrai padu pa ini bangit pan ka kamlong ka bakla ini
angin pan amen han rai shua ma phin pan ma phi shua phi ha ban ai ga download jo phi show ble amen de men ta hello jong ni ga khot ngan ai jing ya thok khana ban lit got pat ngan ai jing kai ru hello ke ni ga khot amen te la don kita ki don wi ri uba katanga jong u kala let dok na ga ni ga perthai but udon iwe khot kan thai bom la ban yo i na do dang kha te u yet bhai te khon kan thai jo u bat na ma do yet pala ini khon thai wang ngan nam sim breu shu na ma la dangan yo da ka kmena ka mo yo le men ni khon jo nga te kum ta ngan shong ma wei na ka ban ta ini khon jo nga bat kat pala i pen sngo ha ben ya ini khon jo u te u trei ha ka wei ka company ban ha u trei ha wei company u sha slam ha ban let che ka ta ka jakka na ma ka le na ma ba ka khon jo u ba ka bat la u ha ban pen piang na dok cha dok chwa bon le trei te ka dei ka ar bulai tere ka jo December te baru ki ha pen kre cha phang kan ke jing ba long breu ko jo trai ka ba mo tiat thie ki sakti ki ki ha pen piang ba na ban ta kan ne ka ar phasan tere te ma uru ula ong di ben chin sinem te namar ba la sha to umot ben thiet swetari ti khon jo uno wala jot te henre la sha to no ya ka pisa jo u chata sha po yo klem yo ben thiet wo men ta sinem te long kum no ru man ke thiet gift be di khon jo nga te ha ta ka sni ula let sha jing tre ba ula perkhat kum ta ba ha poi sha jing tre te uta umalik jo uba pa da uslam kat no ru om jo ai ai re ha ta ka singi pa utau malik jo u de ban lejing le chajungai ba ha ka jaga jo u lawan do khon ba u khon pa u la pitari u na ma ble uslam pala panwan sha ka ta jing tre ba la da upan so thor u nga ngam de ipa jo nga te ngale manga ba na do ta si na la be no yeme na kam te u la sno si ba ba ro ki yo ki ek na lo la perkhat bangan ben chit gift ya ikon jonga deh re ajaman ban kumne ba ka kam jong uhi la do no te kai ka bajang ha ka pot don wei nong to uba to ya ka wei ka pisa ka pla pisa baret first te la mare poi hata ba ya nanti ba yem ma u upan ha hang ta ka ya ka pla pisa na pan ha ta pla pisa hang ta senwan te ki priu kena ka yong deu ne balato na mar bakata pla pisa ka dan be ha ka jar jongu te ki la ya sho yu ok kham to re ya ni ka pisa te re ta banget manu ru te la rayu shajel uang ngam de re manga sia yang abang net no sia pelai ke khon junga ka damroi ka ta kala ap inga na lor ba ka khon junga kam yo i ki khmat ki jongka teu tong pulet u amba me thak me de ban pli me ka shin tor ka jo me tho hak bet balai ba me to em to pisa ya tho hak teu ni pat u ong em ong te hatin ta pat u ong bet em te u ni pat u ong ba David mame teu ong ngai tho hi da pet da ka khmat ru ngai tho ya ka dur khmat jo me bati ma mehi bato te henre uta uang teng kani ka khmat ka bangi yo i teng ni bal kla teng ni yo i da kum to henre ka long pat da kum wei teng ki jingmut jo ni ru ni bakla de teng ni perkhat da kum to henre kane pat da kum to kane da kum wei te la sho ba ju ba ula yam le ba kata ka khon pa ni ong noi pa ka ta re man le ka ku slai ka du wai ken yong a ble shei pa jonga tu pun ban noi pa jonga tala wai ho jisu ha ka ta met te hore ka pa lam wan ye ngor shime mestak kala yang to ha ble ngala yo snow bala ju ong kita kinong ai ka tin ko jo ble kila ju ong bala da wai na to ka do no da pan na to ka do no ble ju snow bat uju ai ya kata ke jing don kam ke jong ni ki breu te hanre palai mem shim la snow ke jing wai ke jonga ipa jonga I don't share tu ya tho yang awal lam no shayen te gam la sha sho la men step on da ngamat la matanaru ngapat ju mi na yeng na utau pa pun biang bet na dong shidong yeng te wa men takas ni te da long kum no ru man let bet te ba do ding do pat ke ya pat utapat upa udon ha po ka along bat ke ke baja uta pulet uang to menta nan I shuai u kum to hanre kan sowan ayo te uang ngan sepet pat
masa pet pat nama apa nama apa mempla te hari nanti ulah lek nosia wong man lek nosiaนั่นแหละปัดตาคนปัดกะคนจงตาปัดกะช่องหาสุรกะยามกะยามเต้าคุลิปัดวันนั้นตาว่ามันเลยบ่มันเลยพี่ยามเตยโทษยังไงล่ะดาพี่โทษงั้นนี่รับอีพี่เตก็องละตานาพาจิซุยพี่ว่าพอให้พาจิซุยยังไงเตยโทษพี่เดินกลับมาอยู่เตก็อยู่โทษก็องบ่าก็องบ่าป้าจงงานนะดูมันเมียดอีกแล้วมันเยี่ยงเตองก็ลองกุบโนก็ดูป้าจงพี่te ong kaduri pa juni te na do dang nga khan yo ina mga te ngade ka bru ka ngade ka khna ka ba matla te ong kumno matla haba haba ka pet pa di pi bet i biang ba yo i ka ta jing matla te ka khna ka ong teng teng ka khmat ka syukur akranya ka tahi ka ba pa jong ka ukren bat ha ka por miu ka mau yo tu nom to hang to habo alang bo syo ukan mau bat ulas ngau thu ba di pa jong ka khna ba ulas ngau thu ong tu bri kan thop dah dia nentapan la yalam ya ka khna sha ka ka jaka bat uta pa du bri ong wa nam syo yang nga khlam tu shi sha na mai thu hop te henre ong le ma kwa ban I give you pi wang uta bri ong kwa ban I give you pi te dah dia wan ra da ta ka khun pat ulah kan ba kan uni bri ba la pelak no uang ba da ka jing ba kla ni lawal ra ya ipa jo pi ha kan ka jaka te mentah pat malah pelak no ya i na kan ka jaka bat ulah tip ken tau pule ru ulah tip ba dan kam dan jam ba ulah ai kam senala nya kali ha kata kali ka jo u bat ka ji kai nang ne kai ka bangi yo ba la pi nang ban duai na do ka do no kom ba ka to ka khna ka ya ba ro shi me ka duai nam tau pa u blai u sngap amen namar kata compare la baka is seru la pi duai nam ta pa ba yo ka jing malai u blai un pelai pi dan ka no ka jing ha ka jing em ka jo pi la pi duai na do man sim u blai un ai pi amen tengate kat pangalang perkat ya kan nika jingnya thokna ngala perkat bangan aiswa ka don ho chong trai ba ngala perkat bangan empani nang trai ong yang apa namar kata ngan pani bet hakan nika arsan tarik na to kamesin bangan beliau lai nganan namar kata pana do ka don no teo bleun pi thang ba aiswa ka don no ko jo pi show ble man de jing kai ka balik kot namar ni bol program kita ngi lai ban ai mo ya ka